Kai ka condition jong ka jingim ka jong phi. Lani ha ka jingim ka ba kumno phi long menta. Phidan ha ka jing sha ban ben, phidan ha ka jing sha i ben. Phidan le si ha ka jinglong ka ba sha nyon. I kumba u Blei u jangai na phi. Phi kumba kini kinong shun ki wan man ialeh ya phi. U baman u thombor ya phi. But phi kumba phi ki shane romlong ki shatai romlong da yengru kendu da shongru jhi phi sngo yeladi kumba phi per hakal hatu phi long kumta but hatu Blei wi inem ya kata ka jinglong ka jong phi wi inem ya kata ka jingim ka jong phi baka long hagane ka dur tip na mo Blei bangi shakri de Blei wi ilot ya ka condition ka jong phi wi ya kata ka jinglong ka jong phi wi ya kata ka ba phi long kan ma wi ka way ka tin ka jong Blei ka ong baka jing ialeh ka jongi kam day ka do mday ka snam ka bumut ka jing ialeh ka jongi kam day ki breu ka jing ialeh ka jongi kam day ya ka no ka jing thau ka jong Blei ya ka bangila bani i da ka khmat ka jongi la ka day kupa ne ka kemi ne ki breu ka jing ialeh ka jongi kam day ya ka ta handre ka jing ialeh ka jongi ka day ya kita ki hima ya kita ki bor ki no sanchar jongi ka jingdum ki batrai kam ha ka ta ka perthai ka bagan jaman Syiem kata kadai ka jing ialeh ka jongi la pidan ka jing kan ma umde ubriu ba ai fi ka ka jing pidan ka jing sha ban ben ne pidan ka insult ka jing ka jong fi fila duai I kumba kalong kumju iskumju I kumba nang sha ban ben I kumba ki kumba ong I pin do mene la ki chani tai ki chani romlong shakamon romlong shakadiang romlong shadien romlong shaprang romlong umdan jaka shu ban pai umdan jaka let shu umdan lenti shu ba pin le kumnom no ka lenti ka jong fi ka lakut baka jingkeli ka long hani ka sngi hatu pi sngo du men Syiem hatu pi sngo kumbala kut lat hatu pi sngo ban pai no nu Blei nga sngo dan na pring japi ni ka por pi dan ni ka jingpang ki bri ki ong baka de ka jingpang khap thalen pi pila le dwai ni shatai pila dwai hau jisu ndai hadu mentai I kumba I tai khon jong pi idang at le ni idang pang dan ki bri ki ong pa pet no ki let no shatai ong ni jisu umla ban yarap ya pi le ni let no da kum ne let no da kum tai pai no shagi wei pat kilat kilenti pi sngo kum no ha ba kum kata piong nga em ngala shakri utrai kam dei nga ban le kum ta handre ki don ki parlok ki jong pi ki don ki bahayeng ki basem ki jong pi ki ong compare da pi le chataru ka don hi ka jing sumar chataru ka don kalat ki ong phali pet no bale bo uni lok jong pi ule kum ne pi namar ba la duai la pha duai I kum ba kalong kum ju iskum ju umni ulok unang imbet ha kata ka auria ha ka tanglang udang im sngob habet pi pinang kordet pi pinang jenjar ka ba uni pat unang snobang bun ki briu ki ai ya pi kata ka jingmot na yeng na sem ki ai jingmot sin ki kur ki kha na ki kha na ba badai na ka liang ka jong ni kupa ki ong pha pet no pha khan no pi pim kwa re maki ki pha ya pi kum ta phin le kum no pi sngob bala kut lat pi sngob bala dwai ru u Blei sngob ki jing dwai ki jong pi pi sngo ba ka dei ke insult fila duai ki briu ki shupet ye pi mjaya ram ba kini syang mdan bor tau Blei mdan bor ka tin ke jom Blei ki thu yengi ru ba kala don ka wei ke jingja ka bakum kata bat kata ka long ha ka por ka jong Hezekiah ba uni Syiem Assyria u ba kerteng usana krip ulawan ban thombor ya ka Judah ba ka Jerusalem bat u Hezekiah ula shepting bat uni upan sunan da ka ksiar shitan ba da ka rupa shitan but kalapin shepting yau Syiem Hezekiah hadu kata ulaki shani ulaki shatai I kumam dan lat ulali sei ki ksiar kita ki rupa na ka temple ban lei ai no Syiem reus Syiem sene kharip unang nyon ben ba unang nyon ben I kumba usha insult hagata ka jingle ka jum dan ba khin snap you penban la I kumba sha nyo ben penban ula pha shu Blei udan shakri jong Blei Uzaya ula kren hakane hu ong bawat kuslai u Blei unle ki kamba daladi hi umla shu namar unius im sene kharib ukran kop wong ki Blei yu kita ki bala ban ya daya me unius im ukran ru daga ktien hebru ha daga por hadu ba kita kinong senchar lani kita ki badan lang ba Syiem Hezekiah ki awat num kran shu daga ktien Syria na daga Aramayak awat kran daga ktien ju kran daga Aramayak ngirung isung thu mo kran daga ktien Syria ke jong pingirung isung thu namar kiong ya kena kentien was ngap yu Syiem ula banong bo Blei pelat ya fi reu ne u Blei jong fi unom pelat bad hadu ini syakri jong Syiem ki ong sngob hawan kren kumta sngob hawan ong kumta
yo bakini ki breu hakane ka kenro kin yo sngau ya ta ka kentin kan maki ki la kran bai da ka ta ka sur ka ba jam kumban insult no yo Blei jong Hezekiah te kum tau Hezekiah la dwai pagila ban Syiem ya kata na ki ar ki Syiem ka nong ka ba khat khandai ka khot ka ba khat san u dwai kum ni wong te hoi Hezekiah ula dwai khamat utrai ula ong atrai u Blei ki Israel u ba shong halor ki kherop me tang ma me hi me long u Blei ka hima ka khndo baro me la thau ya ka beneng ba ya ka khndo to pendem ya la ka skor atrai ba to sngo pet ya la ki khamat a Blei ba to khmi ba to sngo ya ka ktien u Nongkhryiem daga ba ula pha ya u ban kren ben yu Blei ba im ni shisha good try ki Syiem Assyria ki la penjot iki jat ben riu bad ki ri jongi bad ki la bret ru ki Blei jongki hakading naba kim long ki Blei henrei ki jing thau ki kti ki breu ding bat mau namar kata la pendu yaki namar kata ti atrai u Blei jongi ngakerpat men pelai yangi na ka kti jongu bad yaki hima ka khndo baro kinyo tip ba me long utrai u Blei bat tang mamiken ktin Blei ki thu bo niu la dwai sho Blei on trai ben palo jong ka bor baka perthei kan i ba me melong Blei ba shisha hot usan Nongkhryiem ula lej ben penram ye ki Blei namar ki dei tang ki Blei thau ka bla thau de ki mau ba la thau de ki siap la thau de ki ding ki handai me melong Blei ba shisha melong Blei ba im ba pitip na bo Blei usngoi ki jing dwai jong u Hezekiah ba u Blei wa ai ka tin ho Isaiah kono Amos wong bangang sapa mangan pen pai yau niu Syiem bu nei pai la ka chinong bat hang ta un yap da ka white lam bat om dang kata pin si ka kamba ye ka ibangan le bak tin Blei ki yathu bo Blei la pai u angel jong o hakata ka thama u tau angel ula lej ben peniap hadu shilak prapusan hajar ngot kita ki sipai jong Nongkhryiem bat amanda ki kindit kita ki sipai men step ki i mda ki met yap sudah baki don hang ta namar bo Blei u pa u angel jong o ban peniap ye kita ki nong shun tadai ta ko abanong ye fi u Blei bangingi syakri u dei u Blei bo shisha u dei u Blei ban le ki kamba haga jim ka jong fi tak da wat ju sngo long insulted lada ki briu hoi kila ong u Blei jong fi don bor lani u Jesu don bor u Jesu dei tang ka por mendai u don bor tang por mendai man tau don shu ka ba long fi yai ne bu trai dua ya o un pat paulo ka jong ka bor ka jong o haga jim ka jong fi fin i bagata ki nong shun ki bon men le ka jim ki ni ki bor suit bor krai ki ban ben ya ka jim ka jong fi le se ki khun ki ti ki jong fi haga kamai ka ji ka jong fi ka yin ka sem ka jong fi kini baro haga shiklet mat kin kelon kumba kelon kini ki sipai jong Nongkhryiem shilak prapusan hajar tang haga shimit trajengi de bokrau takadau wanum ki kuslai pilong kal ba pilong ka condition jong pi i kumba kal akut no kata kalat ke jong fi kata ka jinglong jingim ke jong pi kam dan lenti shu da kumbai re Blei ngi shakri de Blei bala ne tang kum ni shiklet mat ni ka kamba ka jong o ba de heng ta ba news im le phai ru sela ka jong ka shnong ke jong Nongkhryiem namar sungu sarong ba de ba kraw han re unda poi shnong jo ki khon jong o ki penyap ka lai o da ka wat ke jong ki hi ba ula yap ha kata ka wat kumba u Blei le thu le pa leng ba u shakri jong o Isaiah tadeng ta ko abanong ifi lang ilong ha kaliang ke jong trai u ei bala ben yele persya ingi ki soi ki di bala syarem u bamman u soitan u dei u bala sya penrem ba ke tin Blei ke thu bo sembai jong ka breu la dap yo ya ka khli jong soitan ha ka ding phna u khun jong breu u sembai jong ka breu u balong ru u Jesus Christ u sembai u bala mi na ka breu bom dan sembai na ka do u de sembai u bala wan no Blei u neu la penluet ya ka khli ke jong soitan bo soitan u dei u bala luet kata ka authority ke jong u la penluet ha kran ni ka khli ka kran ni ka authority dan ikhtiar syu soitan ula bandon ka bor re dan ikhtiar syu kai ka bole ka long illegal ha ka jingim ke jong fi bala da fi pi tho shu Blei u Blei ulong u Blei u bahok he is a just God bala ba ulong u bahok un ai ka hok ka jong u ha ka jingim ke jong fi tadei ta wat ju kuslai wat ju shep ting wat lech pat chikwe ki Blei ma don tang we Blei la fi lech yo so si ya fi yo ba u do jing shania ya fi la da pi do jing shania ya u long ba it u long ba don bor yai up ya ka por ka jong trai wat num kuslai wat num ki shini shatai dwai kum ba dwai u Syiem Hezekiah peni i ka kamba ka jong trai hallelujah ka de ya pi ba pin ya ma khamat jong Blei ka de ya pi ba fin kala ka ba mut shisha ka de ya pi ba pin pen kraw yu trai kumbau new Syiem ula kup yela de
dah kata ki jan berni kadai ya piru ba phin kup no ialeh dia dah ka jing sngoret phin i ka kamba ka jong blei penret pendam ialeh dia kan Muslim ka kamba ka jong blei phin i dah lagi jong ki khamat ki jong fi kumno bo blei pen kan ria ini ki jing na ka jing im ki jong fi ini ki sot ki krai ini ki bor jing dum ini ki bor baman ki bon menile phin i blei pen kan ria tang ha ka shimi utrain ka khui fi ngine dwai ini ka por mentah trai nga sngo ni ka por dan shibon ngini ki khon ki jame ki ba sha ban ben ya ka bor jong baman ki ba sha te sha khoma ka bor jong ki sot ki krai ki ba sha pendik man laga sngi kila dwai hanrai i kumba kata ka jing dwai kam trekam kila yam ha khamat jome i kumba nan jubab kan mah kinang syaban ben man laga sngi kadon ngini ka bor jong ka taro kadon ngini ka bor jong ka sabut kadon ngini ka bor jong thlen ki ba te ki ba khom ki ba kejap ya ka jing ka jongki hagani ka sngi haga kertengu jisu habagani ki khon ki wan shika jingkala ka bamut habaki wan man penrit ialeh dia khmat jongme habaki wan ban khot kerpat ka kerteng jongme komba mela jubab yo hezakaya kumta me jabab ro trai ni ki khon habaki wan ko kurat ban penrit ialeh dia khmat jongme ngai ko trai ka kamba ka ja hagani ka sngi hagani ka mit hiban yo i no baki ta ki nong shun ki jot no thiau baka wan ka step ka ba pranaya ki kawan no ka jing pen thamai ko trai bagai ki kabarim ka kut no bagai ki ka jing syaban ben ka jing syanyon ben barok ka kut no kin ya ka jing lai luit ha ka jing kemen kin ya ko try kum kinong job ki jong me ai ngo i me ko try ngai ko kan rat try mele ki kamba nam tan ki khon ha kerteng u jisu nong penem amen bat amen try wi je fi wat khuslai wat shep tieng u try le ki kamba nam ta ka jing im ka jong fi ko bless you bon amen